Hadien ba la sdang ka jingkhang pynduh pyndam noh ïa ki plastik ha Ïewduh, ki nongdie doh kynthup naduh kiba die dohkha, doh masi, doh sniang, doh syiar, ki pynpaw ba ka jingkhang ban pyndonkam plastik haba song jingsong, khamtam ïa ka doh ka long kaba eh shibun na bynta jong ki. Shi taïew hadien ba ka sorkar ka la khang ban pyndonkam plastik, na ka liang u nonglum khubor jong u Rupang u la leit twad jingmut na ki nongdie doh, kumjuh ruh kiba die jhur, bun ki la pynpaw ba kam ïahap haba khang ïa ki plastik, hynrei dei ban khang shuwa naduh ki karkhana pynmih plastik. Song dohkha he, ngi lem ka um, ngi te ha ka um he. Te ngin die dohkha ngin ym ïoh kane plastik te ngi song jynjar ïa kata. Haduh mynno la sah pyntreikam ba ïa ki plastik ngi? Naduh shi tarik. Naduh shi tarik. Oh, mynta. Te ba kumta bym ïaid shuh ki plastik, phi da wan kit kit ki song ei pat ngi dohkha. Ngi phah la ki jop ki, ngi phah la ki jop ki customer la tu. Ngi wanrah plastik na ïing kumtu, ngi ai wi wi plastik te na dei kumtu ngi phah wanrah ki jop na ïing na ïing te kumtu ba ngi song ïa ka dohkha. Kumtu ngi shu ngi leh pyrshah te kumtu. Tang ba ngi ka sa dohkha ka ai order. Dang shah. Ban donkam bad ki barim. Ngi ïoh te ban ïa ki shu ba thymmai. Ngi wanrah don ngi wanrah na ïing. Don na ïing pyndonkam ba la don pa. Tai. Te kine ki sla pat pyndonkam ïa ki sla ban song dohkha. Oh, dang ïoh shuh plastik tang ban siew te da ki sla. La ïa biang por ynda. Te ki sla ba i tri. Dang ïoh plastik shuh te em dong. Ban siew. Kin ai ha kot baroh. Te ki briew kiba wan thied ki customer ïa ki, ki hap wanrah ni. Plastik. Te ki customer kiba kham wanrah ïa ki plastik. Wanrah te ki hap ai ka sla kin lem noh he. Dang ïoh plastik shuh kin song he ito ki dohkha. Te ba nongtip ki bun ba la tip ne ki bun bun tip. Kat kiba wan thied te ngi la pyntip beit ïa wanrah na ïing. Kawei kawei plastik. Da pynwanrah te ngi lem bad plastik shuh ngi la sla ha kot. Te jynjar hi. Sa dohkha. Da pyndonkam ka snam suda. Ngi te ngi jynjar da plastik te ki suk te. Kan ong da ki sla ki kot te. Ïohi hi long hi. Long hi. Ngi suk hi plastik. Ni ki tur ri long tur ba song plastik em hi plastik song jemam tur ri tam kan sniew tu ami tu lung ka. Au tu ka nos ka nos dam ka spike tu ka no ka no. Tai. Mi ma ngi leh bad ki nong ma ngi ba die dohkha ba die ki ba die doh. Tu mynta shu bud dam plastik te shu bud rah tu ka snam suda kan rit khot te jynjar ong. Sorkar shu bud ong. Tai rit mi tu ke plastik ke. Micron tu. Kat ni ki dang tu. Jingloss ni ngi. Ngi hap shu peng ai dang ngi tu ngi. Kumno ngi hap charge pisa mi paidbah sa ni ka plastik. Paidbah pynlah re. Hap shu peng sorkar. Jynjar ni ba ngi ba die hi kine ki mar, mar ba bit snam ni ong. Ngi hap kam ni plastik. Nang ta te kata shu la ong kata te plastik suda hi kane plastik kata kine ba ker ni hajrong plastik plastik suda hi. Te ma shu tu ong sorkar ni. Nang tai. Kumno leh ba kynduh nyngkong shuwa ïa plastic chip ni? Te kitu lei ki dei ki main kitu lei namar kitu jaka kitu ki ba bam kumno khynnah. Ka sniew ha em tu. Te kine lei te ki shu mynta kine ba ngi die ma ngi te ma ngi shu ai dohkha, ngi ai dohkha tu plastik na bun da ki briew da pynïeng ki la bret na tu plastik. Em kim pyndonkam shuh. Te katu briew ba ki bam lung ki bam lung tu. Ki ai ka nol tu ki la pyndonkam ka nol la sah tu. La si long tu. Lan ba la tai. Ban shu lang ka sorkar. Tai. Naduh mynno kong la sdang kane ka? Ba ka mut khang plastik. Naduh myn ïa la ai la batai la batai nyngkong hi tang ba long last ba wan ba dei ka wan shi tarik ki wan check ne. Te kine hangne ba sa dohkha die bud ryntih ne em ïa kata ka kum ba la ïoh? Em, kim bud na U Blei ba ngi jynjar namar kim ka plastik te em lah kam da. Kam ka plastik ka da kaba eh ha namar ka dei ka jynjar snam kine ba ngi pat ryntih ha. Te mynta pat shu bud na lada khlem plastik ngi jynjar te ngi. Te ka don kaba ngi la buh lypa khyndiat ngi pynlut noh itu. Te mynta ban ong ban khang ïa plastik te ngi jynjar te ngi. Haei ngin thep dohkha, ngi lei ka dohkha ba da phi la tip ki phah ot beit ki briew. Ngin song ka sla ruh ym long. Ba rah 5 kilo, 10 kilo ka jaw ka snam im. Ngi jynjar ma ba khang plastik. Te wat la katta ruh ngi ong hi ïa ki customer ïa wanrah noh da kine ki jok mynmiet ïa itu mo. Shem jingeh ma ba khang ïa plastik. Jingshisha te haba ki khang ïa plastik ïa ngi ki paidbah ne. Naduh ba ka jaka ba ki shna plastik kum buh noh ka jaka ba mih ka plastik. Ki dei ban khang nangtu kan kan ym poi shuh. Mynta kum ki chips kitu ki basong ki jingbam khyllung baroh khoit. Dei ki plastik suda. Te mynta nyngkong kitu ruh ki dei ban khang lut baroh khoit. Mynta ki shu khang ïa ngi kiba die. Ngi jynjar eh ma ngi ba die dohkha. Ngin thep plakot ruh ka pait lut. Kata hi kawei ba jingshem jingeh ïa ngi. Haba khang khang naduh na ka mieñ ka kmie kaba poi ïa plastik. Te mynta lada ngi pat, lada ngim ïoh shuh ka plastik. Ki la pynmih da kiwei kiwei ki plastik. Ki la nang kam. Mynta ngin shu song ha ka sla ïa ka plastik. Ïa ka dohkha ngin song ha ka sla. Mynta lada i batang 1 kilo te i long kein. Mynta ki briew ki barah ki hotel ki don ki barah 5 kilo, ki barah 15 kilo. Ka jynjar te. Mo namar nga ïa lade ngam da shang ngam da mih te. Ngam da shang ngam da mih ngam da thied jingthied ei ei ruh em namar balei ba nga bun ma ka thied ka khun ei ei ong ba leit trei ei kumto. Te nga shu don beit na ïing hangne beit. Te mynta shu long beit ngi kren ïa kane ka dohkha kein ngi jynjar bha te ngi. Mynta to i ba 1 kilo te ngin da song ha i sla ruh ka long. Mynta kito kiba shim bun. Teng teng ngi la ot ïa ka dohkha ki ong phim ai plastik ngim rah. Kata phi i jynjar. Te mynta haba khang dei ban khang beit naduh kito ki chips ki mynmiet kiba pynjaboh. Ki bam kiba buh ïa ki khyllung. Ki song ha kito baroh ki jingbam. Te haba khang dei ban khang naduh na poh trai na dyngkhong kein la long noh. Ka dei ne ym dei ne. Mynta phi shu khang ïa ngi hangne te ngi jynjar te. I shem jingeh kein long. Mynta ka dohkha ngi la ot ka jaw snam. Sam kaei ka ban ong nym jaw snam. Ahi. Dik hi ki la khang ïa ka plastik. Te nangta de long shi bynta ka biang hi ban khang ïa kane plastik namar kane plastik ruh ka dei kawei na ki ka lad pynjaboh ïa ka mei mariang. Bad ïa ki nala ki nakhum ma. Te kawei ba sngewsih ka long ba na ka por sha ka por hi shait pynmih ïa ki ktien ban ong khang khang. Bad kim lah pat ban khang duh shi syndon. Te ka pynlamler ki ïa ngi ba die ruh. Hangne don teng teng ki briew ki ong, "Oh, tang phi ba ai bym ai plastik, kitu ki ai nangte ki ai nangtu ki ai." Te long ka paw thok em ïa ngi. Te teng teng pat shisien ba long khang khang beit. Te bad kaba ar de ka long ba balei shu ardong tyngeh tang ïa kane ka plastik ba thew jingthew. Kat kine ki chips, kine ki plastik, kiba bun ki plastik kim lah ban teh lakam. Jingshisha wei ba la khang khang lut ïa baroh khoit. Ki plastik baroh khoit ki dei ban khang lut em. Balei ban khang ardong tang ïa kane plastik ba thew jingthew. Long kam don jingmut kein. Shisien ba khang da khang lut kein plastik baroh khoit. Dei ne ym dei. Shisien ba la khang khang lut baroh khoit. Khnang ba ngi ruh ngin suk. Te mynta pynmih ka kyntien ban ong khang tang kane plastik thew jingthew. Katba na kiwei kiwei plastik ngi ïoh bun balai. Mynta thied chips ngi ïoh, thied biscuit ngi ïoh, thied kiwei kiwei ki mar baroh khoit ngi ïoh da plastik. Dei ki jingmut long kam don jingmut kein. Shisien ba khang te long nga kyrpad ba ki dei ban khang lut ïa baroh. Ym dei ban ong khang tang ba plastik thew jingthew. Ngi la pyrshang hi mynta la hynñiew sngi mynta dei. Ngi la pyrshang ba kam don jingeh. Kiba bun ïa ki customer, kito ki customer la jong ngi la pynsngewthuh ïa ki. Ngi ong peit mei peit bah, kane ka dei ka jingmyntoi jong nga jong phi, ka dei ka jingkhuid jingsuba jong nga jong phi. Wat sngew ei ei, rah la i jong i pla, rah i jong jingdiang. Ki don pat ki ong ba ngi ngim pat tip kong ba khang plastik, ngi pynsong ha kot khubor, ngi la pynthied kot khubor. Ngi la pynsong, ngi la pynthep kumtu ki pla kot ei ei. Ngi pynwad ki i lad ban ïoh jingmyntoi teng teng ngi ai da ine i pla jaiñ, ine ruh ngi buh. Te teng ngi buh kiba 10 tyngka ruh khnang ban ïoh ai kito kiba duk ba suk ba plie. Te ki don em kiba pat tip, ki nongkyndong ki bun kim pat tip, khamtam une ri dei mar pait. La thep tylan ha juh rum long. Te hap thep kyrpang. Thep kyrpang te ïa ban kut ka lad te ngi pynsong na ki pla kot ei ei. Kam don jingeh re. Ka biang hi. Ka biang lada ngi lah ban leh ban trei tyngeh ïa kane ka kam. Kawei ka jingai jingmut jong nga ka long ba nga kyrpad hi ïa ka sorkar wei ba kan pynmih ki kyntien khang, to khang tyngeh beit. Kat haduh ban da jop bad ym dei ban khang tang na ki barit ki baria, long ban dei ban khang na ki factory lane ki jaka supply kein. Long nga kyrpad ïa ki ba shisien ban khang, ym dei ban teh adong tang ngi ba shong hangne, te lada ai plastik ngin shah fine, te lada dei ngim dei ban ai plastik, te long ka main kaba nyngkong ka dei ban khang na ki jaka ba dih. U nongdih kiad mynta kem ïa u ba dih, ïa u ba dih ym kem te ym don jingmut. To khang na jaka ba dih kein. Te kawei ka long ba ngi dei ban long, ngi dei ban leh tyngeh te lada ngi leh kano kano ruh ngi leh haduh ba kut, haduh ban da jop, ngim dei ban ïeh shiteng. Kata ban kawei kawei kiwei plastik ruh long ïaleh kein ban pynduh noh, nga ruh nga sngewtynnat dei ban pynduh ine plastik. Kum ki jaiñ, don ki jaiñ kiba ki song plastik, hynrei tang ka kam jong ngi kiba song plastik, hynrei bun kiba pyndonkam plastik. Te ka dei ban shisien ban khang ïa plastik, ym ban khang na ngi, na ngi, hynrei khang syndon naduh factory syndon ïa plastik. Ba ym dei mano mano ruh ban pyndonkam. Te ban ong ban khang ïa plastik te ngim lah namar ka doh jong ngi, khamtam une u dohnud ban song sla um long jong snam. Khamtam kin wan thied ki briew, kin wan thied doh 5 kilo. Ha 5 kilo ka doh kin thied, kumno kein ngin song plastik. I long shi ti sla ban song 5 kilo ka doh, 10 kilo ka doh. Don ki briew ban thied doh 10 kilo ka snier. I long ban song shi ti sla 10 kilo ka snier. Kata ka shem jingeh bha ïa ngi. Khamtam ïa kine ki doktor ruh ban song hapoh ka sla um long. Dohnud ka snier um long ban song ka sla. Tang mar ïa song la pait. Ka la dei ban peit lem kein ïa ngi namar ba ngim dei kein ban ong ban shu khang syndet ïa ine plastik namar ba ka la shem jingeh palat ïa ngi, hynrei kan peit kan wan da kawei ka lad ka lynti ban pynmih ïa kane plastik, hynrei ba lada ka pynmih da ka doh, da ka plastik ba rem dor ngin ym lah bun. Namar khamtam lei ka ïew mynta ruh ka duna, ka mar ruh ka duna. Lada ka pynmih da ka plastik ba rem lei ngin ym lah. Hynrei ka sorkar kan ïaleh kan pynmih da ka plastik.